Kit jaga estate committee jongka khasil sa Tama District Council menta kasingi kira menjurup jaga khasi heritage village ke badan Maplang. Kana malap jaga jeng juna ke badan hakate ke jaka na kementa banyak ban pengkhrek syai ban pelong biang ya kata masa Nemanil Festival hakane ke Snong. Ya ni ke kanun alam dau chairman ke khasi heritage village management committee uba Victor Rani han kat gedon lang ki IM ke KCDC ulam phang ka yang darbar uba alam phang bra ki officer ka council berkemjuru itnat sarkar. Habakran hani ke jeng jurup ya kan kesenong ubar orang kesai karbuki ula ong ba ya kan kata masa an pelong la kumno kateo ke menengkong ne ba jong ubnai no opra menta kasnem ba lam prang bra ula ong ba kathong ban pelong biang ya kan ke mandal festival kali na kamtawan peninam ya ka jing riusma ka jai ban rio ka bdei ba kreti ke dostur bat ki de ula ong mana kaleng jong soka jela kala ai ke jing kersan ya ka sese konsil na kamtawan pelong ya kan kata masa mandal pelong biang ikan dikata masa Mandalit Festival untang mat inam ya kejeng terai bakar pang kirilu menrai kan dikata masa kan kentiru ya katanya plang bat ya ki de kejaka jong kejela. Kejengwan kejengi mentahang ne kalong bangin pek ke priority kabadron kam kabangin le akman te yakine ngin ya hagini ki kendiat sengi ki banwan ngin sedang ya gaban maramot ya gaban renovation kat kaba idron kam kaba sia akman tang nak banta gini ban maramot gini yang kerap ban internet ban renovate ya gani ke jaka buruk kawai bat ka jingwan ra ila ki surok ki kat no ye kambu ke HDC ban pulut harbi de bat kejing penlut kat mentang empat simle erma kat nungin penlut ang ne tiga sengi ke bangiwan ban jurip ban pet ki ki kam ki basya akman bal se haki kendiat sengi ki banwan ngilala ya gaba ngin hak ban kre ban penbet penbiang ban erma ya gene ke jinglot hak bi de bat kene ka jing penbet penbiang pen kre pen krum ye ki kam ki ba akman kene kam Mandalit Festival ikan mau adu sempat no pelong Day house nem arejar khatsau khatlai khatsau bangi pelong khadu ya gini ka festival hari ngim sim layo siu bangin pelong festival lagi neki snem ki basa day halor gini ka nongrim basa sisini kuak biang bangin pelong ya gini ka festival bari ngi sungtu bagani ka Mandalit Festival kum bangi la pelong ini ki snem ki baladep ngi yu i bagani ka we ni festival ngalak ban ong ka bapau ni ki bapau nam tam na boro ki festival hapo ka jela ka jongi te dei halor gene kaman ni kwa ya ka bangin penlong biang syu ya ni ka festival bala dalong bala li tingila ban le ki montuli weekly na wat daily festival hapo jone ka jaka kum si benta bangin showcase yang pertai ya ka jingriu spa ka jongi ha ka biadei bat ka riti ka dustor Pichubatale mangi nomor berpikan pelong syuk nak ikat daw bomben pisang ka executive committee jong Khasi Hill Uttermost District Council haring kat lang bat ki officers nakaliang ka sorkar jela ki bakentup naka PWD department PG department bat nakaliang ka MCL ngilayo ia gaban wan jengo ia gene ka Khasi Heritage Village hang ne po mau plang wa ka jing thmu ka bakong san ka jing wan ka jungi hang ne kalong na ka benta bangin penlong ya ka Mandalit Festival hapo jong neusnem kata kala banlong haki tayew nengkong baar jong penai Disembar tede alor kene ka man na ka liang jongi ni wan hang ne ban pet ki ki kam ki bakong san ki bangidon ya ka ban le ha ka bede bat ke jing pen kre pen krum ya ka te ka festival ka bangin sa penlong sian ti na ka liang ka executive committee ni sngew ya ka ban ai ka jing khuble ka bakar pang ya ka PhD department PWD department bat na ka liang ka MECL department ki balai sim khialang banyawan ha ka ne ka sngi na ka benta kajing pen kre pen krum harbi day bat ketika festival desai sin ai khublei ini ki ofisa na kaliang ka sorkar jela ha kajing ya shong meeting jungi menta kila ai ka assuran bakin ya troilang harbi day ban
penbit penbiang alur ka water supply haga bidai ban penbit penbiang bat ki electricity bat haga ju poru haga bidai ban maramot yeki surok snow ki bangi idon kam na ga benta ketika program ka bana ga liang ka kansil ngin sa penlong haga benai di sempat ini ki trap ni ikla kong sana kalong baga fund constraint yung don re ga pisa ban penlong man lo snem te le na ta da ba na du ar ja khatlai nimla ar ban penlong ya ka monlit festival te ha ne ga scene pat nilaya thmu ban penlong ya ne te usi yang la shimkhia di sia si yang ban burong la dei ban dan lang ha ne ga ski ban wan jurip lang tang ba don ga kam ko ba kerke ba hable chadeli ti ula pha tang yangi ti em ban pe ya ne ga kam pat ngen ai report yu ada lawan phai na port delhi no tang ta di thul em ngi kane ka share du menta kadang ne kan no pi share ko sil bakai ma jingi jo kane di 60-40 60 no 40 no 60 ya ka council 40 ka hima belum malah saya kan pai kan no ka jinglet pelong kane ka ya festival kata ngilaya sania yo superintendent engineer naga council lawan lang unsna ya ka DPR detail project report unsa place po isi kama ka isi ya ta por gi unta tingin laban batai pi babat ne kane ka department hakapor pelong ni ka festival kadon gi nong ne du nong kane ka dei ka sen ka benong kong ko ba kan penlong festival ha por na ang chuang am dei record kidon am kaya nong ne du nong ka disposal to por ko record ngating am pan go through lok hendiat ada ngin pai ha kayu nong bat ka du nong nga ngeu ban ong ba kadon be ke jing yo nong local NDC makam to bunti juga hima muklang so komen ba ang ida yo aban gila yo karai le ka istikom tipo jiram di ba penyat sing sim bilang shiram ta kumba armaitam ba la sim karai ban pelong ini ka monet festival hang ni po muklang te haju por nga kumongi ia menen cha juga art culture ide chairman juga ni ka management committee juga ka khasi heritage village ba tu podom cha la dang jitu ka isi da we ke isi da tmu ba pelong ni monet endai simlala tere ani ka sen ka ba mantala yo ban sim karai ban pelong na ba nga haju por nga so ban papau di sungu na leng ka state comment po jilang jong chim star bla im sim yegi ka council bangin organize di program ma program ni bonnet festival te hot kala long sia ka ade balong arsin ni ka bonnet festival hang ni hajar khatwe ba ja khalai bar kala rachi sia ka kumnu ba wat ngaru ngapadi ka kariti dustur jong kasi kharab don ni kariyo pasi jongi te dei lima bonnet festival bla yo bar padi bar om takata ka jing pelong na council ni bonnet festival kala kenti wen ka than ka jongi bani ka council ba hang ni lon yu kjat du prime minister juga India Narendra Modi ka ma lon yu kjat ni but ni kwa ban nang kenti ya ni bar susu hot ka jing yawan menta kasi lapan bet de isiam de kam ki na wan dan ting dan tamangi bar ni lakhot lang ni pon na lengki officer leng kapiludi PHC bagai misel bari dalang banyawan wajurip taksi ke gi jindran kam te blog mane ka nuang ni mang deng gi dangon wajurip ta ban pe ki jindran kam bat thai dang leng joki department per kam tam ka department juga council mo kinsa badi pet nang ar kultur ti pembiang di jindran kam bat ko bolong ban organize ka multi festival dan kam ka committee ka bakrpang tini ka ti adu menta pat yo ban constitute ya ka tin constitute bat ko bong mane ba hatu ka dan jio no ayu ni ka bundet ti ane marko balong le council mencuang ipat semula pelong ini program ban kamai tede kumnu ban sukis bat peni ya ka jingdon kaspa ba jingdon karti sur jongi te kita kilong ki jing paudik por te ko maglong war hadu mentarung bedong bandai don ke jio no pat don do tata ni don jinglum tu ni man ni heritage te ni spilti ba ko ni ka jing
yo pelong biang ni ka mun festival ta kan long ru ondai tang ka festival na batang sisin lanu ondai dala in pelong malak sem bar kani ka heritage kan dalong sisya ka jaka jko ka ba itnat ban ring bang ya ban pelong ya ka ban sustain nak po syak por ban bakan kan tiu ya kaleng ka jko ka pse kham tam lei kumru ban penithu ya yangi syakwi pat ki ri jko patai bar kham tam lei ka long ru ko we na kilat ai ka ma jam nga marba na do bla pelong ni ka mun festival ni ba ngi anyu ibre ba ngi don kini kala kuntang kalong si benta ka ba pinyi na chu ni ka ba ora kana mujongi bar kala na ketiu ru ye kinong wa jengok ka pertai ba nuan chini ba kala ai kama jam di samla ju ki yo ban longkop ki guide mo te ka notam ni la ketiu di kasi heritage village ba nget ba apo jirang jo siam ba usiam ba don jungi jegla jungi nget ba ngla ba ketiu ni ka kasi heritage village kamtam ki bakti kejat nomor kani ka kasi heritage village laya penyat lang kyong ka management committee pedeng ka hima ban ka council te jite lang ka hima council ngai bangla pengetiu ban perlong ye jing anut ki jonginan ni smart kasi heritage village Baila pen la ya mat phang na rup mana so man pen pau ba kani ka jingthumu man pen long ka monet festival how news nem kalong ka khobor ka bastonat khamtam ya ka hima namar ba kani kade hapo ka jingpet jikmi chong ka hima moflang hala nadu ka office hima bat ka committee ka baladon kerpang man pet ya kani te kumbai kren la ya mat phang namar kani ka heritage village ka ba kum ka jingthumu ka don ka short term bat ka long term plan tinganget scam ba lingba kani ka jingsdang biang chong kani ka monet festival nyin yo shushu man pen bha shushu ya kani ka banlong ka daily activity ya ki tourist kan ki bawan na ka por kumai ka gadon ka khalau kan tang hang ne ka ba ki tourist ki wan ban jingo te dingi wan ha po heritage limba kini ki infrastructure baladon dingi la man pen bha shushu man create ki programs cultural programs na kino ka concept shushu man pen bha kani ka long ka ban wanra ya ka burom umdei tang ya kani ka than chini ka hima hang ni hendai bat ka council bat ka sarkar bat hakajo ka por na so ban request si CM badon burom jungi ba ha ka jingerap jungi ka jingelam nanti jungi ka assistance na ka from the government hakajo ka por CM ru jungi ba iba penyat tinganget scam ba kani ka jingthu kanlong ka ba saiso bat nang ni shikhamat hopefully kanlong kum kata ka hornbill festival ka bujulong annually inget scam maglor ka jinget lang boro nadu CM ka district council even from the government but ka hima hi ngila man pelong kani ka program ka balong annually ka balong ba ipu iping ban nganget scam ru ba ki daily activities da nangnish kmat kindon ka ban wanra man kring ki tourist ki ba per tangi tahi